Meghalaya. Kajing shngan ha ke imlang salang ningkong baro ki jingishan by bam lingba ka social welfare ansakan tiu sha ka shiaja tingka shibnai kata kalong khat arja tingka shisnem Hakane ka apnyo trek urempang Shan ya ka sharp jong pi haki artli kisentio bat kershan ya ka Meghalaya TMC. Urang ba na kasnong kalem Sangren West Khasiels District kabaha po karambra jirngam constituency hagabau new brio dan hakajingduna kid khanmet reginom ikmat kilakular ban ajingra phashwa ka election hadu mentaw klam padio ya kajingra ginong ikmat kilale klad new brio ba sarkar klam ajingra phado menta ma nadu meno phila ani ong stom lam nai lagi pusnam tapi phila panong yarap iya la sarkar rai Parkan ka jing pang de kam kimaban ban yarap yarap kan ka jing pang kabangamot kalong ba kajing yarap ba phinyo ban bai bam kumtu phila perchang thrai pasang tawa impation nadu mentah ta kinong mai khmat kia ne constituency bro kile biarai ma kimpat le nadu mentah ki pat pek biarai ta ki wan pek biarai ma kipat wan pe biar mentah nga nangkong nga aingo yublay namar kajing ilam lanti ka jong u kaba penyo yang nga kimat boy bukya kamtam habang apoy hakani ka jaka hakani ka ying nga sultanat ba ngapoy hakani ka jaka da kajing ilam lanti jong pa jong ni ka ying ngadon menta hakani ka sinong klem sangrin kabadai kabahap hapo ka ramrai jerngam konsensi ya bangayo ya une u rangba ubala mat kani ke jing sitom manta andaki post nem hare ke basngosi kalong ba nakaliang jong ki nomi khmat ki jongi nakaliang jong ka sarkar kamsim kanu senjam ban yarap watang i baibam ro te habalong kumni kalong ba ka jingkali nakaliang jonga kalong ba sano kita ki nomi khmat ki jongi ki bakular man laka sansnem ban yarap yu uduk usuk Sino kato sarkar kaba ong ba ngila bianglot ngila yarap lot ya kiduk kisuk po ka jala ka jongi habang iyo ikum ne habang ngila kilina utray mdon ganu ka jingarap te daga baburam nga karpat ya ki sang bahalang ya ki badon mansim ki nongmi khmat ki pajba jong ka jala lada hidon kata ka mansim ban sngolam ya ki ba mat sisa ka jing kaba kumbangi ya kandu manta sngoba ngada karpat daga baburam ba phin Phalam ki jingerap skolam ki jongphi aban penpoi sya ini ma hakani ka sinong khlam sangrin namar ngastho ba idon nalon ba idon ka jingduna dukhatmet menta isdang banyo saka jingpang hadu ba imla ya syo te nakaliang jonga ngapan pau ka jing aingo yublai ba ngapoi hakani ka jaka ba ngai skham ba kani ka jingwan poi jonga hangne kalong kalat jing khui ma hakaba ki pajba jong ka jala ba jong ka pathai baro ki yo dala jong ki khmat ya ka jing long jing man kamtam ka jing stom jong ni ma khulai sibon